pulit ka is giant hills ha ka lai pho tarik nailor kilayo ban kurup no ya shibon ba ka dawai jyrhoh thok ne ki finsidil bat kem no ya lai ngut ki briu ki badan kti ha ka thain Khliehriat West Khliehriat East giant hills. Ha ukarwo na u additional superintendent of police East giant hills district Khliehriat uba bi jerwa MPS ulaong baha ka lai pho tarik unailor baladap kilayo ya ka jingtip ka babnia ha ka bayadei bat uwei ubriu uba kerteng u altaf Hussein ubalayo priang dang shen ye kini ki dawai balakhen bi an bat buri hapo ka kudam jong u ha ka shnong de Khliehriat West Khliehriat ha East giant hills district. Kumtaru na kaliang ki pulit na po Khliehriat haringkat katanat ANTF East giant hills kilapan long ka jingtwet ya uni ubriu hado banyo ban kem no ya u. Uni ubriu ulayalam ya ki pulit syakatei ka kudam ha ka ba kilayo ban kurup no hado khandai hajar praspa prapulai teli ki bilor dawai finsedil. Nalor kata hadian ka jingpla jong u Hussein ki pulit da ka jingerap lam katanat ANTF ka West giant hills kilayo ban kem no ya usuba dan kti bahakmat ha kani ka kambian uba kerteng uratan dekhar ubala phla ha ka bayadei bet ka shna ya ka dawai jyrhoh ba bean hapo ka khrum ying jong u bat ai kerteng ya ka kum ka finsedil na ka benta ban khai bean shapo Bangladesh. Uratan ulayalam ye ki pulit syakate ka ying jong u ha ka ba kilalap din ya hrus pa bidor ki dawai jyrhoh ilo sidil cough syrup kawai ka badan shispa ml shipho bidor jong ka flavoring agent ka basan spa ml kawai khatwai ki bilor jong ki jingbam khle rong shi kilo kawai shipho kilo ka diphenhydramine hydrochloride ki jingkhle na ka benta ka fensidil shi kilo ka chlorpheniramine maleate kawai pat ka jingkhle na ka benta ka fensidil hanyo teli ki kat ki bayadei bat ki kam khle bat shna dawai lai phusau bilor ka fensidil shispa ml kawai hanyo spa prapho ki bilor fensidil thali ba shispa ml sapunrio senduk ki dawai fensidil baladap bansong shi senduk ki jingtap bilor shi song ka label jong ka fensidil kawai ka bottling machine ar ki wei pat ki machine ban kre ya ki dawai bat filtration bat ka pisa khatwai hajar nyospa khandai pho tingka. Uratan ula plaru ba udan arngut ki parlok na Assam ki parlok jong u altaf bat usyahin ki balayarap ban penpai ya kani ka dawai sha Assam ru kila sha kem no. Halor kani ka jingyo kurup la register case persya ya ki badan kti hapo Khliehriat. Kini kilai ngut basya kem u altaf Hussein lai pu arsnem na Badarpur Karimganj Assam ratan dekhar san punrius nam bana Ummulong village West giant hills but ka temporary address ka de Khliehriat West East giant hills but usyahin Rahman lai pu arsnam na Lathimara village Katigora Assam. Ki pulit kila register ya ka case persya ya kini kilai ngut ha Khliehriat police station bat ka jing tokit kalayat chakmat ban thwet ya ki badan kti ban shalan ya kini ki dawai bean.